Kumno peralog bero sa sisin pat gaptiang sopai phi syakani ke channel jonga khasi terka. Temen tasing nginya shed no da kani ke bam di sya ke babang baha. Uni udah suji te shim spela na shibul ru kalong te ailang bat ka ru spela na pipindan kam kanu kapela ne kabul de ban ai kachu hi ka ru kumju mde ban ai bun ne khendian te sa khle bah kani ka bat suji satap phokhat san minit hakawai ka bol pare sim kawai ka peleng siteng samai kani ga melo uni u somari ru asiteng samai samken ai khendiat ka phi bamsat phi bam khambun ta ai khambun ta sa king shwa kumne hadu bakandala khle bha sa ai uni u de u kajor u banga shukrod mo tu piat pare banga shuon u piat da ar kham he rum lele ta kajor de ban khrod kumne ta sa khle bha pedoni suji pengila dap pedam phokhat san minit pe la rangat lut ka kala kejit lun tingin sa thep panika peleng ka bangila dap khle temen ta padengin sa thep hangning sa khle bha handu bakandala long bha hakapen pade ngala pen khloit te ai ka ghi ne ka makhan mo wadum ai da to kompning bali la da phi dan ka ghi da ai da ka ghi da phim dan te phila ban ai da ka to ka kompning ru te ka bes pade da ka ni hi te sa shuthe be kum to pa ka ni ka pen kum ni ne ha kanu ka karai ne ka i ka pa phi dan da phi dan balong flat kum ni te ka khambes satam wadum pen he palar i ka ding ai medium ben te dakala i shiliang pade kani shapo kal along te ngin ashwa ka ghi ne ka makhan khendia na lor sele kumba patai ngash kelab e hakani ka jingtam da phimdan kani ka jingtap yit kumne phil la ban phimdan kam da kanu ru ka jingtam da ka pliang ru kalong te satap biang te kamad i sastu shiliang kani kala long te sashu odno kumni hi da ka ni ka siang ban sup ban sairu pe kani kala long na lor na po kala long crispy bha kalong shran ban na pedeng pede kala long jam bha mop ngathara filai jumin to hi parlog kobli shibun ba filai pe ikani ko video sngo bha like subscribe but share